Katu kene sepangkas pentha iap. Kene ka pentha iap kadai ka pentharep ka bahetam West Coast Hills. Hangning yu I mentah ba kilangkha ka ba kipu itanat. Bantip kambnya sepang kene ka pentha. Ngan kreu hangne ki katu kene ka benta badon kam. Sepang syati laker ya kene ka pentha da kasinong meni mau beri bajai do. Sepang mengi kasinong mau ngapwir. Kasinong laurapa. Kasinong mau kenbat. Kasinong nongdom. Kasinong mau yawet. Bat kasinong ksek kolong. Sepang setei lakereka da kasinong nong spung so pian dom kosam nong diwa nong rangoy lumpengat bat nong kulung mentak sengi ngiu I hapdeng jong kene pentha kadon koi kamadan kawa ngama bantip kidei ki re ngasios ngo kidei kibele ka sport bat kete ke jaka ya kabak te ki nong ya ka sport kidon kedai ka balakot kamadan riu belai balai la khot madan riu belai ya kete ke jaka nemar dai ha kete kamadan ba ulasing kongwir lawan panialap nengkong ia gospel hakne ka thany habang pais pangsyate ngiu I ya kapentha ka ba jerngam bat ka ba pu itanat da kini ka ba ya ki ba kinorep la trestom baro snam sotangkat tu kene por ladang yuan hakane ka jaka ngin yo I ba kini kelengkha kilas tem bat karong cuki kalong kum kimau lenai karno ka jing ithiang ba pech e kane ka jaka nangta habor arliang jong kane ka jaka rep kidon kinur kibala pentre dak sorkar slemba bat metang yu I bak ladon dak kini pipe kiba ka ban pentuj sya kelengkha ka ba kaya lengba kini pipe kunta la dadon kinu ki bakwa ban tip khamba ban kwa ban pech iya kana ka pentha iap kila ban wan kini kisngi ban pech ka jing itanat jongka badang ni ngala ban kdoro bak kidon kidak sin kiba dei ki kamba ki bok blai lole nadu mendai ha kapor jong udom doi khardasau bat lada don ki bawan kila ban keli na ki no syong sinong kane ka thany ki batib ha ya khana sepang ulmune dom doi khardasau bale ya kini kamba ki bakrau ha kane ka jaka